Nagabenta ki khubor baman kasngi pet bat subscribe ya u an ki khubor bamta kasngi. Wemeli kamau hati uba Charles Marngar ha kasngi balang ulai jingero ya ka sorkar MDE hapo ka jingelam umentri rangba ka jilla ukonrat ki sangma halor ki sinjam ban kentiu ka kam tourism bat ban thaulat jingyo kam yo jam Meghalaya. Habakran shakilat pathai khubor hadin ka program tourism kabalong ha umyam uba marngar ulaong ba ka sorkar ka shimbun ki sinjam ki babha ban penklanya ka kam tourism kabalong ka wei na ki benta ki ba kong santam na ka benta ka jingyo jingyarap ha ka yo ka kot jong ka jilla. Ulaong ru bahapo ka constituency mau hatiru dan bun ki jaka ki badan kalat jingyo ban kentiu kum ki jaka jingyat kai pat ba balada penroi ba kena ban ra jingyo nong ba jingyo kam ya ki samla shnang. Uba marngar ula banjur ba ka jing penroi ka tourism ka deban nong ka ba kentup lang ya ki pat ba shnong ki nong trailer jong bat baro ki badan benta kanang ba ka jingyo jing mentoi kan poi sya ki pat ba. Ula kenturu ya ka sorkar ban beteng ban penbahai ki surong jingya dei pat ba ki jing don kam pat ba ha ki jaka tourism na markini ki long ki badan kam ban kring shu shu ya ki nong wan jingok kai. Wemeli ulaong baki senjam bala shim na ka sorkar menta ki pen iye ka jing angnut ban kentiu ya ka Meghalaya kum ka jila ka ba kringi ki nong wan jingok kai perthei bat ha ka juk ka por ban kershan ni ka jingyo jingyaram jong ki pat ba shnong. På Orchid, Damsai, Yam, kum u wayne kinong mikmat ngapan pau ke jing so kiban ke baktaw ban yu I ya ka sinjam ba ka sorkar jongi kala simtia hage bay day kumno ban promote ya ka tourism hapo kadong ba ka thang ke jongi ba ka jala he perboy ke ba ka sngi ni sukmen ban tip ba Nagaliang jong chief minister ula announce ula penmana ya kini ki beneficiaries ki batmai ki badeban yo ya kini ka chief minister Meghalaya homestay mission kalong ke AKA ka bapenkiman yang I nong yalam bang UI bagi kon samla ki jongi ki badan hapadeng jong ke jin kudu kam kudu jam ki yo ya kalat kelenti lengba ke skim bat kawai pat ya ka bang sultanat UI ba kon samla ki jongi ila yo sekawai pada ka jingyarap dan ba kini skim dengan sorkar bagata kadai nakani ka community led infrastructure scheme bat kawai ru ka ba sultanat kalong ba nakaliang jong government kalapun mana nakam upgrade ya kini ki public toilet kini ki tourist site ibobon ki tourist site belong across the state ke bernah po ke jelah pro kawai kini ru kadai kawai ka ba kesenjam ka ba ke government kala shim bat kawai pada kebangi sultanat kalong ba UI ya ke simkia ke jong chief minister ke ni ha ka ba la ai gini ki scholarship na ka menta gini ki student IHM student na kata ke chief minister hospitality scheme kalong ke AKA sultanat hadu utak ta bat ni appreciate ya chief minister jong ke jela ke jongi ha ka ba na kaliang ke jong u bat ke tourism department peringkat ke minister jong ke tourism department bila itu simkia hadu utak ta na ka menta ke jing mentoi ki kon samla ke jongi ni em hagi sngi ki ka ba yo I ke jing kudu kam kudu jam ni em hagi sngi ke ba kun samla ki na pedeng jong ke jing ka ba krau kuno ban yo kam jam yang ngai scam lang ba kene ka lat kelempi ke ba chief minister ke government peringkat minister concern kila fling kalat kelong ke jing ku kun samla ke jongi ha ke jelahi baru